liang jong ka Pynrei Social and Cultural Sport Club, ngi kwah ban pyntip paidbah sha phi ki para dong ki para thaiñ ba 11, 12 tarik October ngin pynlong ïa ka fete. Bad ha katei ka sngi, kata ka 12 tarik, ka por 5 baje janmiet, ngin pynlong ïa ka Hai Se Hai Cultural Program, haba ki nongtem bad ki nongtem DJ kin wan, ki wan na Nongstoiñ bad na poh Shillong bad pynshit pynsngain ha katei ka janmiet. Bad nangta pat ngi don sa ka lucky draw kaba ngi ai da ka brand new TVS scooty. Lada phin treh ïa katei ka scooty phi lah ban shim da ka song pisa kaba 70,000 tyngka. Ka second prize pat phin ïoh da ka song pisa kaba 15,000 tyngka. Ka third prize pat phin ïoh da ka song pisa kaba 7,000 tyngka. Bad ka fourth prize phin ïoh 5,000 tyngka. Bad ïa ki tiket phi lah ban thied na ïew, bad phi lah ruh ban thied online, bad ki number phone kiba la don ha katei ka poster. Ha kane ka sngi ruh ngin don ïa ka penalty shootout kaba pynlong da ka Pynrei Social and Cultural Sport Club, kaba pynlong hapoh madan Nongpathar Stadium. Bad ïa ka bai rung kan long 500 tyngka. Bad na ka bynta ka first prize ngin ai 7,000 tyngka. Bad na ka bynta ka second prize ngin ai 3,000 tyngka. Bad phi lah ban ïoh ruh ïa ki form na ka dukan Wahlang Medical Store, ka dong Speng Thawlang Lak, ha New Nongstoiñ. Bad ka last date ban submit ïa kine ki form ka dei ha 9 tarik October 2024. Bad ïa ki game ngin pynsdang ha ka por 10 baje mynstep. Bad nga kyrpad ïa phi baroh ki team kiba ïashim bynta ha kane ka sngi ba phin sngewbha ban pynbiang ïa ka por. Khublei shibun. Mynta nga ïa wai, ngi na liang club ngi khot ngi wer sngewbha ïa phi baroh ki para dong para thaiñ ba phin sngewbha ban wan ban ai jingkyrshan lem ïa katei ka program jong ka club kaba ngi ai kyrteng ka Hai Se Hai. Khublei shibun.